Haga jela ka jongi dontang arkan hun. Kata ka ken hun gawai galong ka NPP ba kawai pat kedai ka BPP omdon da kawai pat ka ken hun ka badan hapedeng yo pi bakla pai pai bilang ong pakadon kawai pat ka ken hun omdon balai ong yang kata namar ba prepare ha assembly ka UDP ka don ba ka NPP ka lai kasan ka HSPDP ka don ba ka NPP ka PDF lain na yung show ka dorong kruk sendon ka kliap yala ka jong kalama ya ka ban longdo long snambar ka NPP pinpet ika Congress Party ru haki HDC ki kersyan lang ya ka NPP hilap hangni babaro ki don ba ka NPP wa ki to ki independent ruplap ki babon ki independent ha ka bakut hakam tama ke HDC kirung sa ka NPP kipinya day yelede ba ka NPP kata kalong ka masyakrar bahagan ni jela ka jongi dan tang arken hun kata kalong ka BPP ba ka NPP kanong yepi ban ya BPJ ya giwai menta lada PMJ ya ka BPP bahaba jet sendon ya ka NPP bakin la ya bunkam kini rat ban kam man kalian ya gitu uniform ki jongki namar ganoi pila na pijili ki moy ki party ha ka bakot kinlaw ya uniform bakin thong na ka uniform to ka NPP kata ka balati kana nganong ipi nalakala pa iba wapin kam nganong ya kata balay kini ki bawan sepi hagi wai pak ki party kiwan kiong ay jingkersan ya nga bangalong kumta ngan lek kumta ngan tre na kamenta ka jompi haka bokut kirung haka NPP ngarong ipi kata kalajia hakini constituency pet kamawati ka igi bajia pet ka umsling ka igi bajia pet ka noston ka igi bajia kini ki Emelina Kongres kilali rung siya ka NPP kiong mangi kamla ban sakri kamha yo pailawa da kabangidan lang ba ka NPP ngarong ipi pai ba kata kadai ka jingalam bakla kajing yalam bakla ka bakrawe namar baha kajing sensar pai ba bani yo ya ka sarkar ka batrain ka ba ka bintau pai ba dan kam ya ka opposition ka baklan henry kini kilaimut kim tre berpenklan ya ka opposition kilai ya penyeso ya de ba ka sarkar haba kilai penyeso ya de ba ka sarkar kanang yo bor bat hakala ba ka yo bor dan ka kep baki bon hiru baki lek jubor habla yobo hauslam arajar khatra hagapon bangiyo ya ka sarkar ka batmai hadin ka chingsen sa jo doktor mukul sangma haga chingsen sa jo doktor mukul sangma bon ki lagi khyum kiliya ot ki paiba kilo ambagani ka sarkar ka bale donbor ka sarkar ka bale jubor bagi kuaban yono ya kejingkela hauslam arajar khatra ngilayo sisa ya kejingkela hado por ngilayo ya sarkar dalam khmat daga NPP apa pipet ya ke MD hagini kisnam di balai no the people ya CAG report PE ke ciprangkam baklai ya kapisa jong pai ba latho aka CAG report Balpilap bahagan ni kat sarkar kumno bagi pai ba kidang mat ya ka jing jenja ka jela ka jongi kat panang simi takaram kiong mangintiu ya kayo kokot mangintiu ki kun samla mangintiu ki jing nang jing start kat pagina warai pisa bana sabar hendai pinlap pade ba kata ka jela ka jongi ka nangam ba kata ka long ba telah nang ipi kat panang penyet bisa kat panang trei kata nang ngam jela balai ngong ya kata menchua kajela kampat dai kata ka bulan hatai ya ka jegunduk hendai menta ka jela ka jongi kalong ka balai na ka baduktam jongi jela ha kari India kata ka jinglong ka bangi dai ban leran bagi yo kumya kani ka sarkar ka ba penduk yang ini hamna kani nang simi ka report ba kumno ka jela jong ka jela Meghalaya ka jongi ba ka jing pep school jongi kena kalong ka palat liam
bat ka cingpek spul hang ni kalau cur bat ka tamdo ya ki wagi jela naik no ya ka jela bihar kata ru kadai ka pangidai benderan hende ya plan kan ke jing hap cong kan ke jela ka jongi ha plan ke jing telok cong ke jela ka jongi tengah pada baki ba kes pa kinang kes pa ba hang ni la yo i hang report hang ni ke sini ba lai no ba kumdo hang ni ke jela ka jongi kiba rispa kinang rispa kiba duk kinang duk balong ba hang ni jela ka jongi ke don ke jing ye per ka ba sikat dai haplang upaduk bat ubaruspa unong gundong bat unong sor kata ka ke report kali jia malai nama baka polisi terekam nama hukum terekam cong kadi ke sarkar kamlong ke babek kamlong ke berhenti datang ke jing jing nam tiba bon di kontraktor berlain nak itu ki badan ke jing dai ba ki bekersan ya kan ke parti kiwe kim yo kamsho hatu kum kata kejelangi kwa bandon ha ka batang gitu ki badan ha ka bor ki badan ha senda cong ki badan ha ka bor kinyo ya kata kaspa kapau kinyo ya tak kam gajam kabau pai ba pat un up kum up itu ikut sin kata kata ke jingkili ke ba ngakwa ban pili kata kata ke jing pensha ke ba ngakwa ban pensha hang ni ladangi je ya ke NPP ngan ong EP ke jela ka jongi kan nam don je kalawai apa lipet je kan ni ka kebagiong ka diga ima jadi sisa ka ima